Ka Riiohlang Dhar kala jam ya mau jam bakong santam da ka bakala long ka kentei ka baar na India ka bansha jit kum ka assistant referee na ka benta ka lumpong yelek kai football kentei ha ka perthei ka FIFA Under-17 Women's World Cup 2024. Ka Riiohlang lai pusaus na merta na Meghalaya kan let mihkhmat ya ka India na pedeng ka kenhun bapau khmat jong ki lai pu prangut ki nong penyat balatung da ka FIFA na ka benta ka tei ka lumpong yelek kai ka bahe kabanlong ha Dominican Republic nadu ka shipho tarik Risau hadu ka lai tarik unai wing arajar pesau. Ka Juvena Fernandez ka de kentei nong India ka baningkong ka bansha jit kum ka assistant referee na ka benta ban penyat ya ka jingalek kai World Cup kata ha ka FIFA Under-17 Women's World Cup 2016 ka balalong ha Jordan. Ka jingsha jit ka jonga na ka benta ka World Cup kalalong shisha ka buram ka bakraw na ka benta jonga ong ka Riiohlang ka batre hapo ka tanat Meghalaya Police. Nga hap batre shitom shu ban poy siya ka tongkat kum ka jingkmi lenti jong ka FIFA. Ngan bu'ru ya ka jingmot bangan dan ha ka te ka jaka kum ka balit mihkhmat ya kari India. Ngan le ya ka babahatam ban kentiw ya ka lama jong kari India kam shalor ong ka ni ka assistant referee.